To mynta ka sngi nga don ïa kaban bteng biang ïa kane ka jinghikai, ïa kaba nga ngeit ka dei ka jinghikai kaba donkam eh, kaba ngi donkam ban sngewthuh ïa ka. Ha ka jingkren jong nga ïa kane ka voice message kaba nga kren ha ka jingïadei bad ka balang kaba nyngkong, nga kham shim khia bad nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh kaba kynja mynsiem. Bad nga da kyrpad ïa phi kiba sngap ba phin shahshkor ïa kane ka jingai jingmut jong nga, kaba nga kwah ngan kren, nga ngeit ka dei kaba na U Blei, kaba U Blei u pynpaw ha ka jingsngewthuh kaba nga don shimet bad U Trai. Bad kata ka dei ba balei nga kren biang ïa kane ka balang kaba nyngkong, kaba nga sngewthuh ma nga ka dei ba katba ki sngi jong ka jingwan jong U Trai ki la nang jan, nga ngeit skhem ïa kane ba U Blei un pynphai pat ïa ka balang, ïa ka jingshakri Blei sha ka balang kaba nyngkong. Ngan ong beit da ka ktien kaba kham eh, un dismantle, un pynpra lut ïa kiei kiei baroh kiba ki briew ki leh wat da ki spah spah snem. Bad un pynkyllon lut ïa kita baroh ban pynphai biang ïa ka balang sha ka balang kaba nyngkong. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba kynja mynsiem kaba nga don. Ngan ai khyndiat ïa kane ha kane ka por ba kan long ka jingpyrkhat jong phi ruh la ka dei ne em. Kaba nga shem ma nga ka dei ba U Blei un wanrah biang ïa ka jingshakri Blei sha kaba sdang. Namar kawei, kaba nyngkong eh ngan pyni ïa phi, un wanrah biang sha ka jingtrei kaba khraw ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kan don biang ka jingtrei kaba khraw ha kaba ka rukom trei kan kham long kaba kham paw. Namar balei? Kan don ka jingpynshitom beiñ kaba kham khraw ha kine ki sngi. Kan don ka persecution kaba ngi ong kaba kham jur. Kata ka dei kaba U Blei un leh ha kine ki sngi. Nga kren ïa phi kiba ngeit baroh, bad leit, wat leit pdiang tang ïa ki jinghikai ba ong ba ngin ïaid na ba suk, ba ngin shu suk beit ïa ki jingshakri Blei, em. Kata kam dei ka bakla, kata ka dei ka gospel kaba bakla. U Blei u ai ka jingai ïa kane ka balang kaba nyngkong ka dei ban phla ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist. Bad ka Baibl ka da kren shai ba ki apostol ki da ïoh ïa ka bor jong ka jingai ka jong U Blei ban phla ïa ka gospel. Bad U Blei u ai ka jingai ba ki lah ban ïeng hapdeng ki persecution kiba shyrkhei. Te kan wan ka persecution kaba shyrkhei ha kine ki sngi. Bad kumba ngan shu ong beit ïa phi, ka jingshakri Blei kan ym long shuh kaba laitluid. Ngin ym ïoh ïa kaban leh laitluid, ka jingpynïaid ka, mo, ka rukom pynïaid ka government, ka jingjia pyrthei sawdong. Kan wan beit ka jing, kan squeeze ïa kane ka jingshakri Blei. Bad phin ïohi ha kata ka por kan wan ka jingpynshitom. Tang ba ha kata kajuh ka por hi phin ïohi ba kan mih ka jingtrei ka jong U Blei kaba shisha. Kin mih ki shakri ka jong U Blei kiba shisha. Kan don ka purification ïa ka balang. Kan don ka jingtrei kaba khraw bad kan don ruh ka jingjop mynsiem kaba khraw. Lehse ki miracles, ki kambah kiba ngim pat ju kham ïohi, kiba long unusual, kumba ngi pyndonkam da ka ktien English, kiba long unusual kin jia. Bad nga da ngeit ba kin jia kiba kham phylla, ha kaba ngin ïohi biang ba ka jingshakri Blei kan, katu kaba don hapoh, ngam ong ba nga pyrshah ïa ki mega church, hynrei ka jingdon jong ki balang kiba heh kan kylla long beit kumba long kam apostol. Wat leit pyrkhat ba ki mega church kin duh, namar ba kaba nga kren mega hangne ka long, ngam kren ïa ka mega jong katu kaba shu long niam long rukom. Hynrei nga kren ïa ka jinglong jong ki Kam ki Apostol. Phi, ka dei ka mega church ha ka por ka jong ki Kam ki Apostol. Ma ka population ha katu ka por ka dang duna, kam pat da bun briew eh kumba ka long mynta. Lada phi peit ïa kitu ki century, phi peit ba haba ka Pentecost ka wan, u Paul, u Petros u ïalap, 3000 ki kylla ba mut. Ka mut tu ka balang tang shisien ïalap ka roi haduh 3000. Hadien tang khyndiat por ka lang ka roi 4000. Kaba mut la kumno kumno, katu ka balang ka don kumba 10, 15,000 ngut kiba ngeit ha kawei ka balang. Te dei na kata ka daw ka dei ka mega church. Te ka daw don ki briew ba pyrshah ïa ka mega church, ki ong kan sa duh, kan sa duh. Ka jait mega church kaba kumno phi mut? Phi, nga kwah ba phin ïohi ba kane ka balang katba ka nang roi, ki bangeit ki nang roi, tang ba ka jinglong mynsiem ka nang khraw, bad phi ïohi ruh ba kane ka balang kaba nyngkong ka roi, ka dei ka mega church, ngan ong beit ïa phi, ka dei ka mega, kaba long kaba heh, kam dei kaba rit. Tang ba ka jinglong jong kane ka mega church ka ïapher bad ki mega church kiba long mynta. Namar kiba long mynta, kham bun ïa ki mega church kiba long mynta, lada nga kren beit ïa ki mega church kiba don kylleng, ka dei ki roi spah, ki roi ka burom, ki roi ka, mo, ki long ki briew ki shu leit enjoy ki jingrwai, ki worship. Nangta de ka khlem da don katu ka jinglong kaba long kane ka mega church kaba don ka Kam ki Apostol, ba ka Baibl ka da kren shai ba ki ïaineh skhem ka jinghikai ki apostol, ka jingkdiah kpu, ka jingduwai bad ka jingïasyllok. Ki khlem don kumta. Nangta de sa kawei ruh, kane ka mega church kam dei tang ba ka roi hapoh ka ïingmane, ka roi ruh hapoh ki synagogue. Ki leit ha kitu ki jingïaseng rit bad ha kitu ruh ki roi. Bad ym dei tang kata, ki leit ruh sha ki ïing ki sem bad ki ïakdiah kpu na ka ïing sha ka ïing. Ka Baibl ka ong ki leit ban shakri na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngan ïohi, ka church kaba roi ka dei kata. Te U Blei un wanrah biang shata ha kine ki sngi kiba khatduh. Te ngi dei ban bud bad ban ïohi ïa kane, ba ngim dei ban pynleit jingmut tang ïa kitu ki jingïaseng, mut ba long ka balang kaba long ki Sunday, katu ka dei kaba bakla. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, ki briew ki dei kiba ïeit, lada ki briew ki ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ki ïeit ïa ka jingduwai, lada katu ka balang ka roi ka dei kaba khraw. Ba nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei kaba khraw, ka dei kaba dei na U Blei. Lada ka jingduwai ka roi, lada ki bangeit ki dei kiba shitrhem, lada ka jingïeit para bangeit, lada ki dei kiba ïeng shisha hapdeng ka jingeh, kata ka dei ka balang kaba roi. Nai pyrshah ïa ka jingroi jong ka balang. Ka balang kan roi, U Jisu u ong ka balang kan roi beit. Phi pule u ong, Mathaios 5:16, Petros u ong ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por. Tang kawei ka jingïapher ka long ba kane ka balang kaba nyngkong ka roi, ka dei ka mega church, tang ba ka dei ka balang kaba ki bangeit ki dei shisha ki bangeit kiba im shisha ka jingla mynsiem. Ka dei ka balang kaba ngan kren beit kumba ka dei ban long. Ka dei ka balang kaba shah ha ka jingtrei kaba shisha ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ym don da kawei pat. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ym dei ka jingtrei briew. Na kata ka daw phi, ïa ka por ba thoh ïa ki Kam jong ki Apostol, ba ki ai kyrteng ïa kane ka kitab da ki Kam jong ki Apostol, ka don te ka jingïapyrshah shipor. Ka la don ka jingïatainia kaba jur. Ba balei yn ai ka ki Kam jong ki Apostol, namar kam dei ka kam jong ki apostol, ka dei ka kam jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ban ong the acts of the Holy Spirit, ym dei the acts of the apostles. Namar kam dei te ka jingleh jong ki apostol, ka dei ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid lyngba ki apostol. Te ngan ong ïa phi kane ka por, kata ruh ka dei ka ktien kaba dei. Ha kine ki sngi kiba khatduh phin ïohi U Blei un trei da ka bor ka jong u lyngba ki briew ka jong u kiba treilang ha ka lynti ka jong U Blei, kiba ïar, kiba khraw, kiba don ka dohnud, kiba ngeit, kiba im ka jingim kaba pynsngewbha beit ïa U Trai, la ong noh da kawei ka ktien, kiba ka jingthmu jong ki ka dei beit, ym dei satia ban ïa pynïar niam, ban ïa pynïar balang, hynrei ban pynïar ka hima jong U Blei, U Blei un ïatrei bad kita. Kane ka jingtrei ban ïa pynïar ïa niam, niam la jong ka la kut. Kam don shuh mynta, ka la dei ka, ka la kut kata. Nga kren shai da ka jingsngewthuh ba kynja mynsiem, ka la dei ka por kaba ngi dei ban concentrate ïa ka met ka jong U Trai, ban long laitluid, ban kren ïa ki briew, ban ai ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, bad ba ki briew kin long free ka ban shakri U Blei ïa kaba kin ïeit ïa U Trai, bad ba kin ïeng skhem ha ka jingngeit, ban hikai ba ai kiba ngeit ba kin ïeng. Kata ka dei kaba nga ïohi ïa ka balang kaba nyngkong. Te nga la kren ïa ka jingeh jong kane ka balang kaba nyngkong, kaba nyngkong eh kaba ki ïakynduh. Ka dei bad katu kaba nga la pule ïa phi na ka Baibl shaphang ka jingïatyngkhuh jong ka jingbat sah ïa katu ka jinghiar pateng jong ka jinglong niam kaba rim. Ba wat lada ki la pdiang ïa U Jisu, ki la ngeit ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, pynban ki dang poi ha ka jaka kaba ki ïaksaid, ba ki ong ba dei ban leh biang ïa ki hukum jong u Moses, ban leh biang ïa baroh kito kiba u Moses u hikai, bad ban shakri ruh ïa u Jisu, ban ngeit ïa u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka jingeh kaba ka mih na ka balang ba nyngkong. Hynrei ki la lah ban solve ïa kata, ki apostol la ainguh ïa U Blei ba ki mih ki briew kiba shisha, kiba sngewthuh ïa ka jingtrei U Blei, bad kiba pdiang ruh ïa kaei kaba u Mynsiem jong U Blei u leh. Ki long flexible ban pdiang ïa kaei kaba u Mynsiem jong U Blei u leh. Na kata ka daw kane ka balang ka la roi, ka la poi shaduh sha ki Gentile. Te nga kwah ba ngan shu pyni ïa phi kata ruh, mynta kine ki sngi ngi donkam palat ïa kata ka rukom long, kata ka mindset, kata ka jinglong mynsiem. Ba lada u Mynsiem jong U Blei u trei da ka bor ka jong u ha kine ki sngi, phi, ngin ym peit da kawei pat ka rukom pyrkhat. Wat leit ïeng sah kata kaba rim, wat leit pynksan sah kata kaba la dep, ïeng sah hangta. Namar ka la kut lada phi leh kumta. Phin ym ïa poi ei ei bad U Blei. Nga kren shai kata. Te ngin ïa peit ïa ka balang, ka jingeh ka jong kane ka balang kaba ar. Ka jingeh jong kane ka balang kaba ar kaba ngan pyni ïa kane ka por kaba lehse ngan kren ïa ka kumba nga sngewthuh namar ba nga pule ïa kine ki Kam ki Apostol, nga ïohi ka don ka jingeh kaba ar kaba ki ïakynduh ka dei ha ka jingïadei bad ka jinglong jong ki bangeit hi. Phi i ka, ha kano kano ka balang, phin lap ym don ka balang kaba janai. Tang ba lada kato ka balang baroh kawei ka dei kaba duwai, ka dei kaba shah ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Phin ïohi ynda ba ki shakri da kata ka lynti, ynda ba ka majority ka dei kaba ïaid ha ka lynti kaba beit ka jong U Trai. Phin ïohi wat ka jingeh kaba ki ïakynduh ruh kin lah, tang ba ka jingeh kan mih. Te kaba ngan pyni ïa phi ka dei, sngap, ngan pyni ïa phi ba ngan pule. Phi, ynda phi pule ha kane ka Baibl, phi lap ha ka lynnong kaba 4 ba kane ka balang ka la roi haduh katta kat haduh ba ki shah pynshitom ruh, tang ba ka jingïalap ka, ki shlur ki, ka don ka bor ka jong U Blei kaba trei kat haduh ba wat kito kiba long ki Jiw, kito kiba na ka niam Jiw, ong ka Baibl ruh, ki phai sha U Trai mo. Haduh ba ka Baibl ka ong, kita kiba la ngeit mo, ki rangbah kiba la ngeit ki phai sha U Blei. Te ynda phi peit ba ha kane ka balang da ki rung sha ka jingduwai, Mynsiem jong U Blei u trei. Kane ka balang ka roi, ki paidbah ki long ajuh, nangta de ïa kiei kiei ki leh lang, ong ka Baibl, nangta de da phi pule ïa kane ka Baibl ka mut ba ka Baibl ka ong ym don uwei ruh uba kyrduh hapdeng jong ki, ym don shuh mano mano ruh kiba jynjar, namar balei kane ka balang ka long ki sei lut ïa ki jingdon jong ki, ki ai sha kam U Blei. To, ynda phi peit ïa kane, phi pule lynnong kaba 5. Phi ïohi kane ka lynnong kaba 5 hangne ka jia ha kaba ki don kine ki bangeit arngut shilok, u Ananias bad ka Safira. Phi, kiba la die ïa ka bri ka jong ki. Tang ba ki buhrieh noh ïa lade shi bynta na ka jong ka dor. Bad ka tnga jong u ruh ki ïasoh buit lem ïa kata. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa kane, kane ka por. Lehse phin ym poi pyrkhat ïa kane kaba ngan pyni. Phi i, ynda kane ka balang ka roi, ïa shakhmat, ka mih kane ka family, phi, ka mih kane ka family, namar kine ki dei shi tnga. Ka mih kane ka family kaba kylla long ka problem ïa kane ka balang. Phi, kane ka family kaba don balang hangne. Ha ka balang kaba don u Petros, ba don ki apostol. Phi, kine ka family, u Ananias bad ka Safira, ki don hangne, ki leh lang kumjuh, ki die bri, ki leh lang kumjuh kumba pynkhih ïa u Mynsiem jong U Blei. Tang ba kane ka family, ka Baibl ka da kren shai ne ka ong, ki ïasoh buit. Mo? Ki ïasoh buit ïa kata, te ki la wallam ïa ka shi bynta, bad ki la buh ha ki kjat jong ki apostol. Phi, ka don kane ka jingleh mynleh jong kane ka family kum kiba shakri Blei bha, ban pynïasyriem bad ki briew kiba shakri shisha ha kane ka balang. Phi, kata ka dei ka problem kaban mih ha ki balang, kaba ngan kren beit hangne ba kan kylla long kaba eh kane. Ka dei ka jingeh kaba khraw. Kane ka jingeh kam dei u Soitan, kam dei na ka jingpynshitom beiñ, kam dei. Kane ka mih ka jingeh na kiba ngeit, na kine ki arngut kiba ngeit, kiba dei shi ïing. Phi, kawei ka ïing kaba ïasoh buit lang shi tnga ïa kaban leh kumba shakri lang kum kiwei pat kiba don ha kane ka balang, kata kan kylla long ka jingeh kaba khraw ïa ka balang. Lada ngam kren tang ïa ka pisa, nga kren wat ïa ka jingtreikam U Blei. Lada shi tnga ki don ha ka leadership, ki ïasuk buit lang ïa ka ban leh kumba leh kine kiwei pat kiba shakri da ka lynti kaba beit. Ban pynkynriang, ban long kynriang, ban ym ïaid beit, ban leh kulmar. Kan pynkulmar ïa ka balang baroh kawei. Na kata ka daw kum kane ka shait mih ha ka jingshakri. Te nga kren ha kane ka por ïa phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por. Sngap bha ïa kane kaba nga kren ma nga, kane ka dei ka jingsngewthuh. Ba ka mih ka problem te hangne. Ba ki mih kiba ngeit, kiba leh kum kitai kiba ngeit. Ainguh ïa U Blei ba kum kane ka problem haba ka mih, don u Petros uba don ka jinglah ban sngewthuh lane u don kane kaba ki ong ha ka ktien English, kata ka discernment, kaba u lah ban discern, ban ithuh, ban pynïapher ïa ki briew kiba shakri shisha bad ïa kiba shu pretend, kiba shu leh ban leh. Phi i, ki don ki briew kiba shakri ïa U Blei, kiba i kumba ki shakri ki kynja mynsiem. Tang ba kiba wad pat ïa ka burom ka jong ki, kiba wad ïa ka convenient jong ki, kiba wad jingmyntoi ïa lade. Kine ki briew phi kim dei kiba da aiti lut ïa lade. Ki dei kiba buhrieh wat ïa kane ka spah na ka bynta jong ki, kaba mut ba ki dang don hi ka personal interest hangne, ki dang kwah hi ïa lade. Ki leh ei ei, i kumba ki leh bha ïa ka kam U Blei, tang ba ki wad na ka bynta ïa lade ruh. Na kata ka daw nga kwah ba phin ïoh jinghikai na kane ka jingjia kaba jia hangne. Phi, ka balei u Ananias bad ka Safira, balei ba ki wanrah ïa kane ka jingai jong ki sha ki kjat jong ki apostol, lada ki buhrieh, lada ki shu thoh beit, ki shu ong beit ba, mo, ba lada ki shu ong beit, to ngan ong kumne. Lada ki wanrah sha u Petros, ki ong, peit, ngi la die ka bri jong ngi, tang ba katto katne ngi buh noh na ka bynta ka ïing ka sem, ngi donkam ïa ka ïing ka sem. Te ngi wanrah ïa kane kaba ngi sngewthuh ba ngi kwah ruh ban ai sha ka kam jong U Blei, kan ym jia ka jingïap, kan beit beit, ngim bakla ta. Hynrei phi, ka jingbakla hangne ka long ba u Ananias bad ka Safira ki leh kumba ki aiti lut, kumba leh kitai. Ki leh mynleh kumba ki dei kiba ai lut. Phi, lada phi shakri Blei, ki don ki briew kiba da shakri shisha, kiba wad burom, kiba leh ka kam U Blei beit tang na ka bynta ba kan bha ka kam jong U Blei. Kiba ym kwah ba ki briew kin ïaroh, ki kim kwah ruh ban pynpaw ïa lade. Hynrei ki don ki briew kiba leh kumba leh ma ki, tang ba kin da leh ei ei, ki tan beit sha ka jingkwah jong ki. Ki kwah ruh ban ïoh nong na kato kaba ki shakri. Ki kwah ruh ban ïoh burom na kato kaba ki leh. Na kata ka daw kane ka jingjia hangne ka dei ka problem. Balei nga thoh hangne ka jingeh jong ka balang ba nyngkong, kane ka dei ka jingeh. La phin ïoh ïa kiba ngeit hapoh, kiba kynriang, kiba kwah burom, kiba ïaid ba tan ïa la ki sha ka jingleh jong ki, phin ïoh ïa kata ka dei ka problem. Da bat ïa kata kaba nga kren. Phi, ainguh ïa U Blei ba u Petros, U Blei u ai u ka jingai. Phi, hangta ruh nga da kren ka don ka nongrim hangta. Phi, lada phi don ha ka leadership kaba don ka jingkhot na U Trai, phin ïohi ba kato ka leadership ka lah ban ithuh ïa ki briew kiba shakri shisha bad kiba shu leh ban leh. Kato ka leadership ka ithuh ïa ki briew kiba da mut shisha da ka lynti kaba beit bad ïa kiba mut da ka lynti kaba kynriang. Kato ka leadership ka tip. Ïa kata nga kren shai hangne. U Petros hangne u don ka jingai na U Blei ba u sngewthuh. U kren ba ïa U Blei, u kren ïa u Ananias, u kren, u ong, balei me kwah ban shukor ïa U Mynsiem Bakhuid? Me shukor ïa u briew, me shukor ïa U Blei. Phi, kane ka dei ka jingjia, ngan ym da pule, sa pule phi na lynnong ba 5, Kam Apostol. Ka dei ka jingjia kaba long jinghikai. Phi, u Petros u kren ïa u Ananias, u ong, mem lah te men leh bad nga, naba nga, ym dei te me ïa nga, nga shakri katne, nga don ka jingkhot, nga dei u apostol. Ba U Blei u la pynsleh ïa nga da U Mynsiem Bakhuid, bad U Mynsiem Bakhuid u pynpaw ïa nga ba me khlem beit ka dohnud. Phi, ngi ha kine ki sngi ngi shitom namar ba ngim nud te ban kren kumne. U Petros u ong, balei me kwah ban shukor ïa U Mynsiem Bakhuid? Bad da u ong ïa kata ka don u Ananias u kyllon ïa. Ka wan sa ka Safira, kane ruh ka leh mynleh. Phi ïohi ba u Petros u kren beit ka jaka ka kyllon ïap ha ïing mane. Phi, ka dei ka problem kaba khraw. Phi trai, ngi sngewtynnat ba kiba ngeit kin ïap ha ïing mane. Phi sngewtynnat ba kiba ngeit kin kyllon ïap ha ïing mane. Trai, kane ka jingkmen. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Kane ka jingkyllon ïap ka dei kaba long kaba ki da ïap shisha ne? Balei klet kane ka dei ka testament kaba thymmai, ka ïa jong ka jingai, ka ïa jong u Mynsiem Bakhuid. Nga la ju kren ïa kane, balei ki kyllon ïap? Balei mynta ki briew ki leh mynleh kim ïap? Balei ki briew mynta ynda ki ai, ki buhrieh, ki shim klop wat na ka jingshakri Blei ruh kim lei lei? Don kiba ong em, kane kam jia shuh namar ba kane ka jia tang ka por jong ka hukum. Kane kam dei ka hukum. Kane ka dei ka jingai, kane ka dei ka por jong ngi mynta. Namar naduh nangne ka sdang ka jingshakri Blei kumba long ma ngi mynta. Nga pule kane, nga sa lap ïa ka nongrim. Phi, kane ka jingai jong kine ki briew baroh hangne, ba ki dei ki ïing, ki dei ki bri, ki dei ki jaka puta, ki wanrah sha ki kjat jong ki apostol, ka dei kaei? Kane ka dei ka jingpynkhih kaba shisha ka jong u Mynsiem Bakhuid ïa baroh ka balang. Bad baroh ka balang ka don ka jingpynkhih, ym dei ba u ong Petros ïa ai 1000, phi ñiew 10,000, ai, ym dei kumta. Ym dei ba u hikai u ong ai, te sa ai, phi u khlem hikai Petros kumta. Kane ka dei ka jingpynkhih beit ka jong U Blei da U Mynsiem ïa ki bangeit. Nga kwah ïa kata ka jingshakri. Ngam kwah ban ong ba ngin da nang ma ngi ban ong, peit kane ka balang ka la lut kata, ngi la ïathied kumta, ngi donkam kata. Bad appeal, nga ngam ngeit ïa kata, ngam ngeit ïa kata. Ngam ngeit ïa kata. Ngam sngewtynnat ruh ban kren ïa ka kum ka kynja organization, club, pyrthei aiu re. Ban ïa raise fund, ban ïa pynmih, em, nga ngam sngewtynnat ïa kata. Nga ïohi beit ba lada ka balang hi ka don hapoh ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, phin ïohi U Blei un pynkhih beit ïa ki briew ba kin ai. Bad nga kwah ba phin ïohi, kine ym dei ba ki ai kawei na ki 10 kine ki briew de. Ki die ka bri ki ai lut. Lada kren lei lei u Ananias Safira te ki buhrieh tang khyndiat te. Lada dei kawei na ki 10, lada ki ai tang kawei na ki 10, une ïap lei. Hynrei kane ka jingjia, kane ka jia, ngan pyni phi ka daw ka jia ka dei namar ba kane ka jingai jong ki bangeit baroh katne hajar kiba don hangne ka don ka jingpynkhih na U Blei da U Mynsiem Bakhuid ba ki briew kin ai, bad kim lah, kine ki briew ki ai da ka jingkmen, ki da ai. Bad lada don ba wan ban wan leh ban leh hangta, U Mynsiem jong U Blei un ym sngewtynnat. Namar ba kane ka dei ka jingpynkhih. Phi, ha kine ki sngi kiba ai kam dei ka jingpynkhih, ki shu ai namar ba ka dei ka duty. Te ka daw lada ki ïa buhrieh, lada ki ïa ruh kam don jingïap. Hynrei lada ka dei sha ba U Blei u pynkhih beit, bup, da ka jingai, da ka jingpynkhih jong U Mynsiem Bakhuid ba ki briew baroh khoit ki die wei wei ban die la ka bri, wei ban die la ka ïing ka sem. Lada kam dei ka jingpynkhih. Bad lada ka wan kum kata ka jingpynkhih, lada don shisha mano mano ba wan leh ban leh, phin ïohi kajuh ïa kynja. Da kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh ïa kaba phi pule ka Baibl, ba U Blei un wanrah biang shata ïa ki sngi kiba khatduh. Ba ka jingshakri Blei ka dei kaba phim lah ban leh ban leh. Phi hap ban long kumba dei ban long. Phi hap long transparent bad U Blei. Phi hap ban ïaid beit bad U Blei ïa ka rukom kaba, lada phim lah, phi hap ban ïathuh beit. Lada u Ananias Safira ki ïathuh beit ba ki dang donkam ha ïing, ym ïa ka jingïap. Hynrei ki wan leh ban leh ne ne. Na kata ka daw nga shim ïa kane ba ka dei ka problem ïa kane ka balang. Phi, ha kine ki sngi ruh ka jia ka problem te ha ki balang kiba bun. Namar ba hapoh ki don ki briew kiba khlem beit. Bad haba ki khlem beit, ki don lang ha kane ka jaka. Ki khlem leh lang kumba ïaleh lang. Phin ïohi katu ka jingeh ka jia katu ka balang. Te ka daw nga kwah ïa phi kane ka por ba phin pdiang ïa kane kaba nga hikai ba ka jingeh kaba jia ka dei da kiba ngeit. To. Phi, ngan pyni shuh shuh ïa ka jingeh jong kane ka balang. Bad phin sa lap hangne ba kane ka dei ka jingeh. Ka jingeh kaba nyngkong ka mih na katei ka jinghiar pateng kaba nga la dep kren. Kaba ar ka mih na kaba don ki para bangeit kiba peit, kiba kynriah. Kaba lai ka jingeh ka mih ynda haba ka balang ka roi. Ynda ka balang ka roi, ka jingeh ka bun. Bad kata ka dei da phi pule ka lynnong kaba 6, ka mih ka jingeh ynda ka balang ka roi. Namar ynda ka roi ka balang, ka roi lang ka jingai. Ynda ka roi ka jingai, ka mih jingeh ha ka pisa. Peit phi pule lynnong 6, dkhot 1 ka ong, te kita ki sngi ki la man bun ki synran, la mih ka jingkhñium na ki Jiw Grik ïa ki Hebru, naba ki la kham leh lyndet ïa ki riewkynthei jong ki ha kaba sam ïa ka jingai isynei kaba ha la ka sngi. Te ka mih ka problem. Ka mih ka jingkhñium da la roi. Ka jingkhñium ka mih hei, ha ka jingïaleh lyndet, balei leh lyndet ïa ki, ha ka jingai isynei, ka mut ka jingïasam ïa kane ka jingmih. Bad ka thap long ka trap ïa ka leadership ruh, ïa ki apostol ba ki ïa bun kam ha kaba ïa pynbeit pisa tyngka ban ïasam. Phi ïa duh mynta dang don ki briew kiba, ki pastor ki korbar ki kam pisa tyngka. Ki pastor ki bat pisa. Ki pastor ki bat pisa. Ki don ki pastor kiba control hi ki pisa hapoh ka balang. Wat ju shai kata. Kam don na ka Baibl. U Blei um shah. Phi peit ne lynnong kaba 6, ki apostol ki ong kumno. Ki 12 ngut, phi pule dkhot kaba bud ka ong kumno. Dkhot ba 2 ka ong ki 12 ngut ka mut ki apostol. Haba ki khot ïa ki paidbah ki synran ki ong kam long kaba bit ïa ngi ban ïehnoh ïa ka jingïalap ïa ka ktien U Blei bad ban shakri. Ngi khlem bud ïa kane. Nga ïohi bun ki khlem bud. Don ki pastor ki sngewtynnat ban bat hi ki pisa pdiang hi. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Kine ki apostol kiba don ka jingkhot ban shakri ïa U Blei, ban ïalap ïa ka ktien, ban duwai, ki khlem treh ban shim ïa kane ka kam. Ki jied da kiwei, ki jied u Stephen, ki jied da kiwei ruh, ki rangbah kiba dap da U Mynsiem bad da ka jingstad. Phi teng teng wan pynïaid pisa teng teng, ki jied da ki briew kiba don jingstad ha ka liang ka finance, ha ka liang ka accounts. Ngi khlem jied da kiba dap da U Mynsiem bad da ka jingstad. Ngi donkam ka jingtip ïa ka finance, ïa ka account. Ngi dei ban tip. Ïa ka financial management ngi dei ban tip. Tangba lada ngi shu tip tang da ka khlieh ruh phin lap kan kulmar ïa kata. Kan mih ïa ka bym beit hangta. Hynrei lada ki briew ki dei kiba sheptieng Blei, ba ki ïeit ïa U Mynsiem jong Blei, ba ki ïaid da ka jingstad ka jong Blei, phin ïohi ki kham long excellent, ki kham lah ban bat ïa ka pisa ban pynïaid ba kan beit. Bad kane ka balang da phi pule ka dkhot kaba 7 ka ong, ka ktien U Blei ka la roi bad la man bun shikatdei ki synran ha Jerusalem, bad ki paidbah ba bun ki lyngdoh ki la kohnguh ïa kata ka jingngeit. Balei? Kata ka dei ba ka mih ka problem. Hynrei ki apostol ki nang ban solve ïa ka da kaba ki sngewthuh ïa ka jingkhot bad ki ai ïa kane ha kiwei pat kiba don ka jingai ban leh ïa ka kam pisa. Te ka daw nga kren ïa kane, ngan dang bteng ïa kane ka jinghikai. Namar nga ngeit ba kane kaba donkam. Ba phin sngewthuh ba U Blei u trei biang kane ka sngi. Tangba hapoh ka don ka problem. Bad ka problem kaba mih ka dei ynda ba ka la roi. Phi, ka jingroi, lada ngim don ka jingstad na U Blei, kan kylla long ka problem. Bad ka jingstad kaba na U Blei, ngam kren ba ong ba ngi stad ba ngi nang ban pynïaid, eh. Ka jingstad kaba na U Blei kaba nga kren hangne, simple ïa kane ka balang kaba nyngkong ba ka la lah ban roi haduh kine ki sngi. Phi tip ka dei ei? Ka dei ba ki don jingstad ban sngewthuh ïa ka lynti jong U Blei. Ym dei ba ki don jingstad ban pynïaid da ka lynti briew. Ym dei kata. Phi peit sha hangne. Kane ka dei kaba shai kdar. Ba ki apostol hi ki sngewthuh na U Mynsiem jong U Blei ba kim dei ma ki ban bat ïa kane ka kam. Ma ki ki dei ban aiti sha ka jingduwai bad sha ka ktien ka jong U Blei. Phi, kine ki sngi da mih ki jingeh te ngi wad, wad na ka jingstad pyrthei ha ka liang pisa ryngkat. Hynrei ngi khlem wad ïa kane. Phi, kata ka dei ka wisdom ka jong kaba wan na U Blei. Ba ngi dei ban rung sha ka jingduwai. Ba Ngi dei ki ban aiti kham bha ïa lade sha U Blei ba ngin lah ïa ka ban ïohi ïa ka jingrwai. Phi, kane ka jingeh kaba mih baroh ka don beit ïa ka balang, ka don. Tang ba lada ka jingduwai ka biang ha kato ka jaka, ba lada ki nongïalam ki dei kiba ïaid ha ka lynti ka jong U Mynsiem jong U Blei, phin ïohi baroh ka jingeh kin lah ban jop. Te nga ngeit kane ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Ngan sa bteng biang ïa ka jinghikai. To ngin ïaleit lang, ngin ïa duwai. Ko Pa, kane ka por nga sngewnguh ïa me ba me hikai ïa kane bad ba me buh ïa kane ka jingpynpaw bad ka jingshai, ba ha kine ki sngi kiba khatduh shuwa ka jingwan ka jong me, men pynphai pat ïa ka balang sha kaba me sdang mynshuwa, sha U Mynsiem Bakhuid, sha ka jingkhot, sha ka jingduwai, sha ka jingshakri Blei kaba shitrhem, sha ka jingshitom beiñ, bad sha ka jingjop jong ka jingkhraw ka jong ka jingkhot ka jong me. Trai, nga duwai, A Blei, ba men pynkhih ïa kine kiba ïohsngew ba kin sdang ïa ka ban aiti bha ïa lade. Ngi ai lut sha me ka burom, ko Pa. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei, un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.